Dah kasih ke arterik urisau arah jarak pusau nabami ki kendrum kendram ki jingkul mar hak tiau ki beladap hakaba kadon ki jingkul mar jingmut pedang ki tre ki paiba ki bawan tenkam hapo ka umden PC hakaba ka pengelalong ki doktor kim ton hakate ki hostel ya ka bahdu menta kim padon ki doktor ki bawan tre hakane PC kumta nakal yang ki senjuk ki rambasnong ki balawan ra ya ka meeting ban ya pelu jingmut hakaba ya de bagate ki kam ya ka jingtuna kinung trei bat kiwe ki mat ki bakongsan jong kate ke hostel ya ka nek program la pelong haplau jong ka umbian PC hakaba hakane kasi lawan pat sakhi daga DHMO jong ka ribu district lem bat UMLA kanung po constituency uba meral bonsim nangta ki staff jong kate ki PC kinung trei asya kiseng bahalang kinung yalam raj kinung sanmansan lem barok kirang basnong ki paiba nang sunong na saudong ki chinong per lo ki helo bakini ada design ke kata kadi ke jintili ko hi ha bu akhma jungi pai ba no sunong to kadi kado kata ni haban perkhat sani ni haban ya tai bhai kadi kama yese kadon ke gai kata ke gai bangi ke ba don hangi ki bangi haban isai pai ba la ragim sai kamut kadi jai si aja hato dikwa bang di kerja kan nang repeat nang pos ka por pai ba ro nang i badan kan nang hospital unda doktor hato bijin smart ro hoi tang na ki staff tang na ki nas tang na ki pharmacist ki na iron kan doktor ta ka dau ka bo ke ji kunro ban function ke hospital i so pren he bata ka ta ke ji sukhya jo sujo promotion bagla pun ko bim je ke ni ke ji lang namar iya kata haban dan doktor kai kapan saja yang akan di PFC ke dong ni. Kaji iya kapan iya kendo. Kapan kita ki jinja baru koi ki bawan ra nama bang insu tu kada syong na thau jungi kinda ki doktor ki du na barat. Ikre patni kata ki doktor hidan arpu lain. Bat kita ar ki yatre shaki bat ki PFC. Kabarban kan menjaga kalong lamar bagi doktor ki bawan napar iwan bakre ya po PC jung ngiran kan ban an ko nsyab ngiran kan ban an ge trega lada gi ai ge trega ni gi pai ba nga so tho bagi doktor ki so tenat kin shong sok shong sai ki so shai ge sim ki so ban kun chi na chu para ha bai ban na po ka ni ka dong ka thai ge jung ki so jo ki so jam ngai ki pon ki dau ki ba ki pai ba jong ka ni ka dong ka thai jung ha ba gi wan hang ni ni mai ge ji trega ngai ni sekolah dan kena ada yang mana dia terang. Bagi kuat dia semua dan kam kerja terang dan kam kerja sotro jenggot. Lama yang tiupan mana pun aku dibawa. Ibu dia hantar ke jaga ke bersih dari yang asyang. Kelem jengari dia ngalapa. Hak kata jaga bersih apa ngah halali. Ibu itu kita. Dengan terparu yang free jeng kompetisi ban ai kerja terang. Bapi dia ko play bahaba ki pai ba ki long ki sungsuk sultanat habawan hapo kam den PC ni jan bidang kerjanya ya soto ketika tele bicara iru ki long kulo mesti ban chi ke ki suma na po kani ke PC kan long ko sungsuk bat kunjuro ngaro seskiti bat pau ngana projong na mari dan i lokal mele jing ini ngasya ya na kani ke leti na mari sa ke jong ko de nisam jinge bahai kani ke surok na lo ke jinjara thai na unde na nanti nalat sari sombe PC ke dijara thai surok ngalor bore na kaya ambulans sekali ke baki unte ke haban tek ya ala choi ka ambulans na marbalin to jaka surok bore nalor basnin nalor bore na betan poslat le ke ambulans ka hapsai ka ki hongi kama nama jinjot alat surok na kena itu nga asil na lai pun era ka tak hindo ban peserta indo surok tangba dai hindo pilikan na usyan tigilan kam emal kung la keren de rumah ni la don ru ki bari sai mo te kakam ru tang na dau ka jin bong sangai tang na dau ka jin ka kijing e bakiman lamba jing kita isno hamne ani kisah dapat aja ni mana ba sofa le tamu ya sofa mana sofa bangi ki pai ba nong sisno hamne don doktor kumbang ilong kemile wa ki blood test ru ngir hamare shedusha nokpo sniu sasurok kada samkali te bisa era tanggal jilek huwai gaan hajin syah bangin ai ka jing etrelang hajin syah bangin era pentiu ya tak kira syah ka jing e mustal lada dor gino nang jinguna ngira berketiu ya kan lada dor habis sali benar lara isai benar berketiu apa ka dong kan jingi oh me bangin chu fan for we
kakam jong hospital kadi ban syakrin nang tadi ba kakam jong iro kadi kakam manginya ter kan ba kino syakri apa karo kathai jong kakane hospital ngelayo ngim mai kuasa ban tiu susu ya ka ban upgrade ka syakasi sila dala le kata dia thok ga bangi ko oge bangi shu pernyataan ya ka hospital ni kata dari ke ko bat roi no penya jo ka hospital ba ki ladadon kino ki hero ka hospital ka don ya ka management body jo ka management committee ladadon kino ki ya seoba banyak pentit ya kiro ya management committee jo ka hospital bat management committee ro ladadon ka seoba ban bu kabun kino ngelam snong ki enjo la kanong kata lada umum te bu kino kata dari situ ngambil sibun ki kita muterna kure sijar halor ki niki jingkun tho ki niki complain ni pediang dia ka complain namar ka complain ka dei ban don dek lada ni kwa aban penbah penjana ya ka kam tangba ka jingkun tho ka dei ka ban dei ban plilat ban pentai ya ka lawe ya kisni hakmat mo ti lada ngim ka complain ka di ka jing o jong ki bre ba ni kum ki nom tre jong ki PHC ni de ban tip tang ba ki de ban complain ha ka rukom ba de hot ni ka public ki bre ki nong pang bun sin kim tip she ai ban complain ti hangni ha PHC ha shlong ru kum ba phila kren ka don ka committee bad hangni ru ha PHC ki don ki senior for badon doctor in charge lani haka por bang don doctor ki don ki pharmacist in charge sister in charge snong ha bunra ka complain haka jingkren lani haka jingtho chua yaki namar lada ka complain ka dei wa hak ka bor jong ka PHC ban sol pila yo jingera ploy hinrei lada kimla kila kloy ban bunra sha district tika jing complain ka jingken tho kumba ki nongpang ki ot ki dei ban public redressal grievance ni dei ban don haka PHC ti ki dei ban tip ba she ban complain bat smobha sa bunra ya ki ba dei ban pe ti syapang kani ka nga ai khublei ru ba ya baro kini kisnem kashnong kiseng ba pher kilong kebe kila ai ka jingkushan ber ka jingtrei lang ya ka PHC bat ya ki nong trei jong ka PHC bat kindia chapang ki complain nga kwa ban ong kumba pila ot nga kindia ki point nila note down na district kumka jingtuna na kalyang jong ki staff kani ka dei ka wei ba ki in charge ki dei ban ki shat kren ki bunra ya kini ki jing ki kren bat ki staff haka staff meeting but ha district ru ni don ka district meeting but ki in charge but ki supervisor ti ha kani ki meeting ninsa kren shaphang kani but shaphang kani ka surok ba pi badon ha kani ka phalau PHC ka basnew nilara menta usnem nila ai complain license haka health engineering wing but nin ra biang shaki nama ka health engineering wing ka don tang ka wei ha state ti kasyong kipet ya kakam hakano ka jaka ba ki don kam banle she ka don ka syong haka sanction jong ka fan ti ya kaniru minra biang haka health engineering we syapang ka jingken taj ban pet nong pang kat kum ka bor jong ka PHC ka de ka public health center mo ti ka don ba kila ban sumar kat to ka de ki case nama ki don ka kor kat kum ba ka government ka sanction ya ki PHC nimla ban yo ki kor kum ki specialist kum ka hospital ti kat kum ka training ba kila yo hani ki staff ki baro ki dei ki basinia bah badbun ki staff kila biang ka staff position ho teng kishim leave kishim training ti ha ka to kapor pi habyasha naman ka duty dong ki ka dei apusaw kanta ti ha ka to kapor pi habyasha teng kila aban duna ki staff ti hakapor kung ki nga ay nuksa ki long kami ki ba don ka BP ki yo hearing mo ki habrano lahi kai ya ki diban refer no kloy ki ay ki dawai ki injection nan ni ki drip but ki refer no ki have refer no kloy ha ki hospital ki kulung batang syukha ka jing shit ka yung clay ngimla ban ken sting ban shushim
ki dawai naki ki dawai khasi kide ki pneumonia tang layo yong kle kamut ke kulung layo pneumonia kamut ide ban keluar ide ban poi syaki hospital ban bu ha kita ki machine ban sedang ki injection ban le ki test di kini kide ki kendon baki staff ki latih bakini ki case ni hap refer syaki ni slosi bagi menhakani kita ke jingja badan hanni ba itu ilong kami klim yo ka ambulance hindi nilale inquiry siya pangkata ba nilalap ka ay kadaw ba itu ikme istom mo di kawai kadon kani ngaku aban tente ba kadon kani ka scheme jong ka state government ka chief minister safe motherhood scheme CMSMS ha kani ka scheme athai dilatip bangi khot yaki private ki kali private banwan register hanni sya PHC ban kit ya ki longkme ba arnet lani balajan kha bat ki khulung nadu dang kha hadu shisnem ban kit syaki hospital ti ka jing siu pade ka siu ka sarkar bat ka siu kat kumka kilometer ti semua baha ngasno kumba ki don hi katto kanni kali bala register ti semua baha ngakerpat ya ka shnong ban pet ya kani ban kentu syuk ki try kali ban wan register syani